Na ka liang jong nga te nga sngew dei eh ïa ki jingkren jong ine i President Rangbah jong ka party VPP, namar ïa ka jaitbynriew jong ngi ka khlem thaw ban leit bud tynneng ïa ki riti dustur, ïa ki rukom leh, ïa ki kam sngewbha jong ki nongwei. Namar ba ngi don la ki riti dustur, ngi don la ki rukom ban leh sngewbha jong kane ka jaitbynriew jong ngi. Ym ba ngin shu bud tynneng ïa ki rukom leh rukom im jong ki nongwei nongar, ha ki riam ka beit, ha ki bam ka dih, ha ki rukom im jong ki. Hynrei ngi dei ban pynim ïa la ki riti dustur, ïa la ki rukom leh, ha ki kam sngewbha bapher bapher, bad ha ki jingrakhe ïa ki festival lane kita ki riti dustur ha ki rukom bapher bapher. Ym ban shu pynbud ïa ki style jong ki nongwei nongar. Nga sngew dei shikatdei eh jingkren jong ine i President Rangbah jong ka party VPP. Ngi la ju kren ba ki tamasa kin ym lah ban kyntiew ïa ka ïoh ka kot. Kumba ka long. Hynrei kaei kaba ngi i ka long ba ki tamasa hi kiba ka sorkar ka wanrah. Haba ngi bishar, haba ngi peit, ka long ka jingpyrshang ban pynshlur lane ban promote ïa ki culture ki bym ïadei bad ngi u trai muluk u trai jaka. Phi, ngi lah ban i ki jingwan ki nongput, ki nongtem, ki nongshad kiba nabar, kaba la pynhiar dor ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, kaba ïapher na ka rukom lehkmen ka jong ngi kum ka jait. Ngam ong ba ngim dei ban lehkmen, ngam ong ba ngim dei ban ïasngewbha. Te hynrei ha ki rynsan kiba kum kine, ma ngi kum ki riewlum ngi tip ruh, mo, ïoh kut ba ngin leh sngewbha, ngin lehkmen. La phi ong ha ka riam ka beit, la phi ong ha kino kino ki bynta jong ka jinglehkmen. Te u riewlum u don la ka jong ka bynta ba un lehkmen. Bad u paidbah hi un ym pdiang ïa kiba kum kine ki jinglehkmen kiba wanrah na ki ri sepngi kiba thad rong lehse, lane kiba long, kiba kum ka jaitbynriew ngin ym lah ban pdiang ïa kiba kum kine ki rukom pynshlur lane ka jingkyntiew ïa ki culture kiba nabar, kiban pynjot, kiban pynjngut ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong ngi kum ka jaitbynriew.